khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep National Youth Front East Khasi Hills District, lem bad ki nongïalam jong ki nongmihkhmat na ka Diengiei Dorbar Pyllun, lem bad ki nongshong shnong jong ka shnong Mawdun bad Mawmih, ha ka sngi Thohdieng ka 2 tarik Mlailur 2022, ki la hiar jurip ïa ka surok kaba pynïasoh naduh ka shnong Mawlai Umthlong ter ter shaduh Mawdun bad haduh ka shnong Nongpathaw. Ka jingleit jurip jong kine ki kynhun ïa kane ka surok ka long hadien ba ka tnat PWD kam shym la shim khia satia, wat hadien ba ka seng HNYF ka la dawa ba dei ban siang rong noh ïa kane ka surok kaba la pynsohsat haduh katta katta ïa ka leit ka wan jong ki paidbah kiba shong ba sah ha ka shnong Mawdun, khamtam eh ha ka pang ka shitom bad ka miet ka ïong, namar ba ka shnong Mawdun ka don tang kawei ka surok ha ka leit ka wan ban poi sha Mawlai bad sha kiwei kiwei de ki shnong kiba don ha sor Shillong. Na ka liang jong ka seng HNYF ka la byrngem ruh ba lada ka tnat PWD kam shim khia ban shna pynbha ïa kane ka surok bad ban khat ïa ka khyndew kaba la twa hajan ka shnong Mawdun, ka seng kam banse ban leit ujor sha ki bor kiba halor. Mat jong ngi kim la ei ei ta. Ngin ong na ma ngi ki paidbah long por kaba ki dang ban ïaleh ban long ki nongmihkhmat ki la kular ban leh bha ong la bynta jong ngi ki paidbah. Mynta kim la ei ei te ngim leh kumno. Ngim lah ong ban leh ei ei, lada ngi ong na mynta la khreh kine election ïa ki ju mynta nang ong ki ngi pa bu te u la ïa sdang pynpaw den mar ka la jan kane wa kam tip ïa kata kan long kumno. Ïa kata ngim nang ban batai katba ki mon kata i sei. Snem ki bu la sdang ban wan nangne te bu la ong ba la trei kane ka surok te nang ong ba la kham suk te ma kine ki ba la suk la suk ki ba la nang jynjar pat nang jynjar palat te ngin ong kumno la duh. Ba sdang kane ka ban leit nangne la surok kaba ngi wan ta kein. Te long la brok hoi u kein. Ym dei na ong tang na la kut la duh ba ngi mih na poh ïing te haduh ngi da poi ka long beit kaba sniew. Wat da ha ïew ba ym dei shuh kaba kylluid la dei kaba khim ngi lei ba ngi ñiah kali ban pat nang bha. Tang da ki jingtieng don mar ym shu mat lait hap ïaid la ka ïaid te. Sok ni ka riat kat ni. Tok long ngi sngewsih te tang ba ngim lah leh ei ei te ba long ngi sngewsih mar halor ka jingshitom ngat bun ïa beh dawai ngin pynïaid kham speed ïa kali ruh ym long hap ïaid. Ha ka nang pang ka met ha ka nang kyrruh sa kali te katno ka jingpang wat ngi ba ngim pang ruh. Haba ngi ñiah kali ka dang jynjar. Da wan ha ïing pang ka ki met ki pha. Te long kita ki nang shong bapli lei te ngi nang ngin pynbatai. Te ki nong ha ngi ngi ba ngim tip long ngi ong beit ki nongmihkhmat. Ïa kata te long ngi him pat pule ïa kata te long ngi ñiet beit ïa kita ki nongmihkhmat ki jong ngi. Ka dei dei. Ba ki dei ban peit ban sngewbha ma ki ka jingeh. Long kata ka. Ngi ba sah ha kine sha shnong hapoh Mawdun te. Ngi kynduh bun ki jingeh. Mynta slap bneng te ruh ym nud ban ïaid. Ma tieng ïoh tyllun ma tieng ïoh. Ngi ïoh ka twa sha riat. Nangta te ka bor shnong ruh ngi pynlut la bun bun sien. La kano sngi shuh ngi trei hi da ka bor shnong kan. La hap ki maw la lang ta ka um ngi ïa tan ngi ïa kumta ngi pynkhuid. Te shibun hi jingeh. Nangta ka jingsniew pat ka surok nangne shaduh shnong. Ba ki nongmihkhmat ruh imat kim peit kim ïa te. Ka jingkyrpad jong ngi ki nongshong shnong te kumta. Ba kin ïoh kan kin ïalap lem kin peit lem kan. Ïa ki jingeh jong ngi ma. Ïa khamtam nongmihkhmat ba dei ban peit jong ngi. Ba shu ïeh kine te. Ta kan ka sah ha ka. Kumta kan ha ka jing. Ïoh kan. Ta kan la bun sien te por mynta u snem kham heh ni surok. Ini snem la dep lei, ba nang ti maw ta ni. Bun sien kiba pang ba shitom ruh ym lait India. Ma la khlem noh surok. Ym don shuh ruh kawei ka lynti. Ap ap ini kan ym da lait. Man ïa ba ïa rah ruh rung ba bri shu ïa rah ïa la. Kan ka jur slap ym nud ïa te ni. Ap sangeh shuwa. Namar ba kane ka lum phi katne. Te mano pat ba tih ïa kane ïa ka wan ban tih ïa kane ka lum hangne. Ni te dei jong ki mylliem te tip ki ai wai ki maw ne tip kumno ngam tip bha ke. Te phi lah ban tip sa ïa une u maw ba ki tih shano ki rah. Kane te mynshuwa ki ïa kane surok sia. Ïa kane surok mut ki tih maw nangne. Mut kane ka jaka ka dei jong ki Mylliem long. Jong ki Mylliem long. Phim tip uei u kontraktor ne uno u trai parma uba tih kane. Tip ne mano ba dei. Tip u trai tu, wai ke. Te phi sngew kumno ba hapdeng kane ka por ka la kut artat mo. Ba ka term jong ki nongmihkhmat ka la kut artat. Ba nangne shakhmat phi i ba ka dei pat ka por ba ngin ïa jied sa shisien pat ïa ki nongmihkhmat mo. Phi ong naduh 2013 mo. Kane ka surok la shu tih la shu ïeh dang hang kumne. Te ka jingkhmih lynti jong phi ruh wat ïa ka surok kaba phi ïaid nangne phi khmih lynti ban ïoh ka surok ba bha. Mo, namar ba bun sien phi ïa don shathie phi im da ka rep ka reng. Dei, da kaba phi pynmih ïa ka syep, da kaba phi trei shitom, ba phi ïoh ïa ka bam. Te lada ka lynti syngkien kam ïaid ka ktah ïa ka bor met ka jong phi mo. Ka ktah wat ki khynnah ki samla kiba leit skul, ka teng ki beh klas beh skul nangne ngi tip bha ïa kata. Te phi sngew kumno ha u 2023 ba mo. Shuwa ba ka election kan wan. Kaei kaba phi ka jingdon hapoh dohnud jong phi ne ka jingthmu jong phi ka jingïohi jong phi. Hato ka dang don em kata ka jingmyntoi ba phin nang leit ban thep vote ban mo ban jied ïa kita ki nongmihkhmat kiba don shisha ïa kata ka jingeh ka jingsngewkhia na bynta ka shnong Mawdun bad na bynta ka jingeh jong phi paidbah. Kaei kaba phi nud ban ong halor kata. Kata ngi jan baroh shi shnong ngi la kren ngi la ïa khñium kan ïa kata ïong ba nongmihkhmat imat bym peit. Ïoh kan ngi ka jingeh ngi te ïong kumta shuwa hi shuwa kane ka election te kan long ka surok ba paka kan ka rong. Te lada ym lah ban leh mynta pat te ka shong ha ngi ki shnong ngi leh mo. Mo. Hato kane ka long ka nuksa kaba bha na bynta ka shnong ba phin ïa nang ban jied nongïalam. Nangne shakhmat. Nangne shakhmat, hooid. Hap ïa pyrkhat te. Sngew kumno haba ïadei bad kane ka surok? Sngew jynjar, sngew kum ha. Leh lyngngoh ba ngim lah leh ei re. Kiwei ki ong ngim kwah ban ïa trei lang, kiwei pat ki kwah long ngim lah leh ei re te. Kata ka bynta. Ïa kata ka jingktah lei lei te ktah shiba palat. Ba ngin leh kumno pat ngi hap sngap la sngap te. Kiwei ki kwah, kiwei kim kwah te. Ngin leh kumno mo. Ki don kiba ngi la ïa wer katto katne te ngi ong to ngin ïa trei ïa kato ka surok siew mo ba sha ka la ngi ñiam. Ka la snai ba ngi ïa leit ïa wan ngi ïa tip ki passenger shi kali kali khamtam ngi ba ïa kamai kumne ngi tip mynsiem briew shi kali kali. Te u la bakla te la bakla. Te ki ong eh na ïu ba leit la ka leit ba kiwei ki nang suk ban leit. Me pat ngi sngew jynjar, ngim sngew jingeh ïa la ka bynta kaei pat tang ngi ong kumta mo. Ngi trei marwei ruh ngim sngew lah kot ka bor. Ngi hap hun. Shim tai ne. Oh, nga ka ta kan sngap sngap man kren te. Oh, toi ton diat ka thik kaba phi ong ka thik ka jingkieng Umiam hangno, hangno phi la ai work order. Hooid. Hello. Oh, ïohsngew, ïohsngew, hooid. Ïohsngew. Hello. Shlak ne. Hei, mynta phi kynduh ïa u. Leit shano? Kiar ne. Oh, ïohsngew. Oh, ïohsngew. Oh. Oh, te khyndiat mo, khyndiat sngap. Yes. Peit shane kane ka lynti Mawsynlait ka Nongpathaw pynnoh te. Pynnoh Nongpathaw. Ïohsngew. Ïohsngew. Hello. Hello. Em, to phi la ïohsngew ta. To, to. Batai ïa, batai khyndiat ïa kati ka surok na Nongpathaw te, kati u jingkiew Umiam kaba kiew, kam dei ka Mawlai side, ka dei kane ka Nongpathaw side. Te ki long phi la ai ne em ïa kata ka work order? Katu ka jong, katu ba duh la dep ai ne tu ba nun. Mano? Ba nun Mylliem. Ym dei tang kata ruh ka long ba ïa katu surok ngi tip ba phin hap pynheh hap cutting dei khyndiat. Hap leh ai, hap ai work order ïa tu ba nun Mylliem. Haduh mynta pat sdang. Naduh mynno phi la dep ai work order? Te la sum bnai le. Ha? Sum bnai le ka bnai. Katno tarik? Trai, tat. Ha? Katno tarik phi ai work order ïa u? Ha? Hello? Hello. Ha, ha, te ïohsngew to, to. Hello? Hello. Ha, ïohsngew, ïohsngew. Nong la dep ai mynta la shim na tam. Sha u. Hello. Ha, ha. Hello. Ïohsngew, ïohsngew, hooid. Hello. Ta, ta, la ïohsngew, la ïohsngew mo, la ïohsngew. Ha, la ïohsngew. Ha. Hello, good morning, sir. O, sir, nga phone ma nga u General Secretary jong kane ka Diengiei Dorbar Area, sir. U General Secretary jong kane ka Diengiei Dorbar. Diengiei Area shane. Ei, sir, nga mut ban shu kylli phi haba ïadei bad kane ka aïu te, kane ka surok Umiam kane ka maw, Umiam. Kane ban ïaid shane shapoh Mawmih Mawdon kane ka maw, kane ka surok Umiam. Em, ba dei haba katu kane namar ba ne ka jong ngi ki paidbah kiba bun balang ki nongñiah kali, ki riew paidbah, ki khynnah skul kiba leit ba wan em ki la ud palat. Namar ba ki kane ka surok ka long kaba la sniew ruh kata, ba sa kawei ruh ka buh jingma te ki nongleit nongwan. Em, long ka long kumta phi, hooid sir, ïa kata ka jingtheh maw, theh maw ngim pat ïohi te haduh mynta. Namar ngi don shane, ngi don kane spot mynta kan, ngim pat ïohi te ka jingtheh maw kat haduh mynta. Hynrei namar na ka jong ngi ring ila. Oi sir, oi sir, hello. Hello sir. Te mynta hangne ngi don lang na ka liang jong ngi ka Diengiei Dorbar Area. Kumjuh ruh ngi don lang ïa kane ka joint inspection ryngkat kane ka HUF Nongteng Poh Mawlai. Kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin don ïa kane ka jing inspection ïa kane ka surok. Ka daw ba ka dei namar ba jingud jingnam jingpaidbah nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ jong ngi baroh kawei. Na kata ka daw namar kane ka jaka ka jong ngi ka Diengiei Area ka hap lang bad ka Mawlai, shiteng shatai ka hap jong ka Mawlai, shane ka hap ka Diengiei Area. Kata ka daw ngi pynlong ïa kane ka inspection, spot inspection. Namar kumba ka long hi ngi la ïoh shibun ki complain na ki nongleit nongwan, na ki paidbah nongshong shnong bad khamtam eh ki khynnah skul kiba leit kiba wan man ka sngi. Kane ka dei kaei kaei kaba wanrah jingeh, wanrah jingma ruh lyngba ka dei jingsniew palat jong ka dei surok. Na ka liang jong ngi ngim dei ba ngi sideline ne bypass ïano ïano. Ngi la wan ban ïakynduh ruh ïa u EE hangtei hapoh Lachumiere, kata naduh ka 25 tarik bnai May 2022. Hadien kata u la ai ka assurance ba tang hapoh shi taïew un sa khot noh ïa ka tender committee. Bad hadien kata ngi la bud dien biang. Bad ngi la ïoh jingtip ruh ba la allot ïa kane ka jingtrei lyngba u EE jong kane ka Umsning Division. Te hadien kane ka bynta na ka liang jong ngi ngim shym la shong kti kti, ngi la ïa bud dien na ka por sha ka por. Bad kam banse ïa ngi mynta ba ngin mih madan syndon namar ka jingleh mynthi jong une u contractor ne ki lah ban dei na kino ki bor kiba leh mynthi haba ïadei bad ki pyntrei kane ka surok. Kane ka surok ka la buh jingeh bad ka la buh jingma haduh katta katta ïa ki nongleit nongwan. Shibun ki shithi ki complain ki la ïoh pdiang. Bad na kata ka daw ka pynlong ïa ngi mynta hi ngin wan bad ine spot inspection. Bad lada kane ngi sngew kloi ban buh ruh wat ïa ka deadline kumba la ïakren shakhmat, kumba ka HUF ruh ka la ïai bud dien ïa kane ka surok, ne la jong ngi ruh ngin kloi ban buh ïa kata ka deadline. La kumno kumno ki hap ban pyntrei noh mardor ïa kane ka surok kaba sahteng. Te kum shi bynta nga sngewbha ban ai khublei lang ruh ïa ka HUF kaba la don bynta lang ruh ban peit ïa kane ka surok hapoh Mawdun, ma ki ki la trei shitom, namar ka Mawdun ruh ka dei kawei na ki shnong hapoh Diengiei Dorbar Area. Namar bunsien ïa ngi ki nongshong shnong hangne hapoh thaiñ Diengiei Area, imat kine ki nongmihkhmat ki pyndonkam ïa ngi tang ha ka por election. Hadien ba la dep election kim ithuh dur ithuh khmat shuh, kim ju wan mih hi ruh. Kane ka long ka daw ba ngi ruh kum ki nongshong shnong ngi hap ban husiar bha. Haba ïadei bad kane ka bynta lada ngim ïoh ei, lada ngim ïohi kata ka roi ka par na kata ka jingpeit lem jong ki nongmihkhmat, ka mut kaba shem jingeh kein. Haba ïadei bad kane ka jingsniew jong ka surok na ka liang jong nga kyntu ruh ïa ka bor office jong ka PWD ba kan peit lem ba kan kyntu ïa une u contractor. Hooid ngi la tip la dep allot ïa kane ka jingtrei ha u contractor uba ngim shym la kwah ban pynpaw kyrteng. Bad kane ka jingleh jong kane ka jingleh mynthei jong ki bor kiba dei peit ïa kane ka surok. Lehse ba kane kam dei na ka interest jongno jongno, kam dei ka interest jong MLA, kam dei ka interest jong ka office PWD, kam dei ka interest jong ngi, hynrei ka dei ka interest jong ki paidbah kiba bun balang kiba pyndonkam ïa kane ka surok. Te na ka liang jong nga sa shisien nga kyntu mardor ïa ka office PWD ba kan pressure ïa une u kontraktor ba un pyntrei noh ïa kane ka surok, khnang ba ki paidbah kin ym kynduh jingeh ha kaba ki ïaid ki ïeng na kane ka lynti. Ba ïadei bad kane ka surok Mawdun ryngkat bad ka surok Mawmih, ngi na ka liang ka seng HNYF ryngkat ka jingïadon lang bad ka Diengiei Dorbar Pyllun, ryngkat secretary bad ryngkat kine ki nongshong shnong jong ka Mawdun bad ka Mawmih. Ngi wan hangne sa shisien pat ban leh ïa kane ka second inspection ha kaba ïadei bad ka surok Mawdun. Ha kaba nyngkong ngi la ïakynduh ïa kita ki, u EE jong ka PWD, SDO. Te ngi na ka liang ka seng ngi la kyntu ba kin leh noh mardor ïa kane ka surok, ba kin phah noh ïa u kontraktor uba un pynkhuid ïa kane ka surok, namar ba ngi ïohi ba ka ktah ïa ka ïaid ka ïeng jong kine ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawdun. Khamtam ngi ïohi ba hangne ka don ka ret kaba kham jylliew. Ba lada twa kine ki lum, lada kumno kumno ruh kan ktah ïa kane ka surok bad kan ktah ruh ïa ka leit ka wan jong ki nongshong shnong kane ka thaiñ, khamtam ha kaba ïadei bad ka miet ka ïong, kan ktah ruh ha kaba ïadei bad ka pang ka shitom. Te na ka liang ka seng hi ka jong ngi ngi la kyntu, mynta ka la don ar bnai lai bnai kane ka surok, ngi la kyntu ïa ka tnat PWD ba kan pynkhuid, ba kan leh noh mardor. Hynrei haba ngi la wan mynta ka sngi, ngi shem ba ka long hi kumjuh bad kam don kano kano ka jingpher lane ka jingkylla, bad ngi la ïoh ruh sa shisien pat ki complain na ka liang kane ka dorbar shnong jong ka Diengiei circle. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih haba ngi ïohi ba ka tnat PWD ruh kam shim khia, na ka liang kontraktor um shim khia, bad na ka liang nongmihkhmat ruh imat um shim khia halor kane ka jingeh ka khia ka shon jong ki paidbah nongshong shnong. Te ngi na ka liang ka seng ngim don pat da kiwei ki lad ki lynti kaba ngin shim lait noh tang kaba ngin kyntu ïa kine ki department kiba dei peit ïa kane ka surok, bad khamtam eh ïa u nongmihkhmat ba dei kane ka thaiñ ba un shim khia halor kane ka bynta, na ka bynta ka jingmyntoi ym jongno jongno, hynrei na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ. Bad kane ka dei ka last, ka ultimatum kaba ngi buh hangne ha khmat na ka liang ka seng jong ngi ba lada kumno kumno ha une u bnai shuwa jong ka Christmas lehse un pyndep noh ïa kane ka surok, namar kane ka surok kam dei kaba thymmai. Kane ka la don da ki phew snem kane ka surok. Te ha ka jingshisha ha kiwei kiwei ki constituency mo ngin ïa compare, ki bynta jong ka surok ki bun kiba kham rit ha kiwei kiwei bynta. Hynrei ki ïoh ïa ka surok rong, ki ïoh ïa ka surok babha. Hynrei ngi ïohi ba hangne kane ka jaka kham suk ban ïa kiwei pat ki bynta. Te ngi ïohi ba kane ka jingleh mynthi jong ka sorkar, jingleh mynthi jong ka PWD ka pynduh jingmyntoi shibun ïa ki nongshong shnong jong Mawdun. Te ngi ïohi ruh ba imat na ka liang jong ki nongmihkhmat kim shim khia halor kane ka bynta. Ngi ïohi ba kane ka long kaba suk ban leh, ha ka jingshisha ka kam da dei eh ka estimate kaba heh. Te ngi na ka liang jong ngi ka seng hi ngi kyntu ïa u nongmihkhmat khamtam eh ba u dei ban shim khia halor kane ka bynta, ba un pyndep noh ïa kane ka jingmaramot ïa kane ka surok mardor shuwa jong kane ka snem, jong une u snem ba mynta. Te ngi na ka liang ka seng sa shisien pat ryngkat ka jingtreilang bad kane ka dorbar, ryngkat bad ki nongshong shnong, da kawei ka jingthmu, lada kane kaei kaei ka kam kam urlong, ngin hap ïaid sha kiwei pat ki bynta kiba kham eh. Ngi lah lehse ban complain noh sha ka disaster management. Ngi ïohi ba kane kaei kan ktah ïa ka ïap ka im jong paidbah. Te tang kine ki kyntien na ka liang ka seng sa shiwat ka buh ïa kane ka deadline ba hapoh kane ka shi bnai ar bnai une u kontraktor un pyndep noh ïa kane ka surok, bad ka surok ruh kam dei ban long kumne, hynrei ka dei ba ngin ïoh noh da ka surok kaba don da ka rong. Shisien ngi wan hangne mo, ka dei ka shisien kaba ar kaba ngi ïoh complain na ki nongshong shnong jong ka shnong Mawdun. Bad kaba ar pat ka dei kaba ka second kaba ngi wan mynta. Hynrei hadien ba ngi la wan hangne shisien, ngi la wan ba ki media, u engineer ki la wan hangne, u SE, nangta u EE PWD la wan hangne, u SDO ruh la wan lang hangne. Bad ngi la khot ïa une u kontraktor uba tih ïa kane ka lum mo. Te na ka liang ka jong u ruh u la kular ha khmat jong engineer kane katai. Te ngi khlem man lah bun bun dien shuh namar ka dei ka kam jong PWD ban shim khia ïa kane, namar phi la i hi hangne, kane ka dei kaba ngan ong ïa phi ka ktah wat ïa ka jingim briew. Kane ka shnong ngan ong ïa phi sa shisien, kane ka lynti ka dei ka lynti ïaid jong ki nongshong shnong Mawdun. Ki leit sha ïew, ki leit sha don, tang kane kawei ka lynti hi. Te mynta phi da la ki khmat hi phi i hangne. Kaei ka jingeh, kaei pat ka jingma kaban ap pat ïa ki nong Mawdun hangne. Namar hadien ngan ong ïa phi sa shisien ba ngi la dep complain, la kular te ban pynkhuid ïa kane, ban leh, hynrei kam poi shuh ne. Te na ka Ka sien kaba ar ngi wan mynta ngi wan lang bad ka diengiei mo. Bad kine ki dorbar diengiei baroh kawei bad ki secretary don lang hangne, ki nongshong shnong jong Mawdun ki don lang hangne. Ngi wan jurip bad ngi mynta ngi sngew ba ngi la phone ïa u engineer, ki ka network kam da biang to. Te na ka liang ka jong ngi ngi ong ba kane ka dei ka last mo. Jingshisha ngi la respect ïa kaei kaba ki kular, ïa kaei kaba ki ong ban leh ban pynkhuid ïa kane, hynrei kam poi shano shano. Te kane ka dei kaba ngin buh date beit. Last. Ngin ym kren bun ktien shuh bad ngin ai por beit tang shi bnai ïa to. Lada kim lah mut ngi ngin ïaid shakhmat. Kat shaba dei ban complain, lada ka dei shano shano ruh ngin ïaid. Te na ka liang ka jong ngi ngi pynrem jur haba ïadei bad kato ka surok ba ngi wan mynta ruh. Phi ngi sngewthuh hangto ba ka PWD ka dep ai ka work order ïa ki contractor, ngam tip kyrteng jong uno u contractor, ngan ym kynthoh ïa uno uno ruh. Ngi tip naduh mynshuwa ba kane ka surok ka dei ha ka por ba long Chief Minister Mukul, ha por long Minister u HDR, nangta u MLA jong ka Mawlai u don lang hangto, M Bhah. Bad hooid hangto ngi i ba ka jingtrei ïa kata ka jingkieng ruh u trei u Agarwal. Te u Agarwal u la dep ban shna, la dep ban leh ïa kata ka jingkieng, bad nga i katto katne surok u la dep ban leh. Te hadien nangto ka government jong Mukul ka la kut noh. Ki sdang ban pynkylla pat ïa ki contractor. Ban wanrah pat sa da kiwei ki contractor ki jong kita ki briew kiba don ha ka bor. Phi kaba sngewsih ka long ba mynta kaba ngin kren shai hangne ka long ba na ka liang jong ka, hooid ngi sngewtynnat eh ban ïoh ïa kita ki contractor kiba dei ki local jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba mynta lada ai kita contractor jong ngi, capacity jong ki pat ym don ba kin trei ka kam. Mynta pat ka suffer ka jingeh ka long beit ïa ki paidbah. Phi i katu ka riat mynta. Thiah. Lada ki jong ki khmat ki kali ki ïaid nangtu. Phi i kitu ki driver kitu kiba kamai man ka sngi nangne, kiba im ja, kiba kamai nangne. Katno ka jingeh jong ki. Kin kamai ban pyndap ïa ka ïing ka sem ne.